Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kum Bynta jong ka Jingïakop ya kasngi penne pensa Maryang lani ka World Environment Day arhaja apun Riew ka Kripa Victoria Senior Citizen Nongsder kala pendong ya ka Jingïakop drodur haprengki Skul bapher bat don hadu sab khandai ngut hibawan ban Bynta ha kini ka Jingïakop drodur lawan ban Bynta daki hinyotali Skul bat ki jakari Tymmen bakentop ka St Peter's Secondary School, Fernando Speech and Hearing Center, St. Stephen's Secondary School Umbir, Bethany Leeds Secondary School, Kripa Victoria Old Age Grannies, ka Kripa Foundation De-Addiction for Men's Nongsder, bat ka Shanti Bhavan. Kinongjob ha kakardan bakham he kata ki Khynnah class basaw, hadu class bashipaw, kata ya kakardan maningkong, layo da u paya baskem, warkar, ubana St. Stephen's School ha kakardan kabaar u endowel dekar bana ka Kripa Foundation De-Addiction for Men's badya kakardan kabalai layo da ribbon warjeri bana ka Skul Fernando Speech Hearing Center. Kinongjob ha kakardan ki Khynnah lani ka kids category bana ka class baar bat ka class balai ha kakardan maningkong layo da ka Maya Ika L Nongpasap bana ka Skul St. Stephen's School hakakardan baar layo da ka Tiana Rai bana ka Bethany Secondary School badia ka kadan balai layo da Mesayalam Marbanyang bana ka Skul St. Stephen's Umbir. Kinongjob na pedengki Mayid jong ka Kripa Victoria Senior Citizen la job baningkong da i Rosario Swear baladon hakakarta ka bahnyo pu arsnem bad baar da i Cheryl Lingdo bahanribusan snem bad balai da i Mary Lamin Gayang bala Riew nem ka karta. Nalor kini ki jingjob laay ka consolation prize ki Khynnah ki barit barha ka kardan ka bakham he shi ki Khynnah ki bawan bani Bynta na ki Skul ba pher.